Ki jing Sniew ki Surok haki babon ki benta hapo ke jela kadang pau perthai shu da ke jingdan ki riu shimen ki kinhon seng bhalang ki basngau khia ki jing jat rathai ki Surok ki belong ki butlom jakaroi ka par ha ka than ki danru ki jaka ki bladeb bachnai ki Surok Henry ka bapala ka long tang khandiat por kini ki Surok ki bala ai jing sok tang katu ka nisngi ki kelapan ban ki jing ha ka let kawan Sakway pat ka Surok ka badan hakithain Ribhoi sepngi na Warmawsaw sya Bakhlapara ka bacingay tang 1 kilometer lalap da ka seng HYC Ribhoi sepngi menta ka sngi ka sauterik unai tung 8,000 pusaw hapo ka jingelam u president ka ni ka circle u samla RC thank you lalap ba ka ni ka Surok na Warmawsaw sya Bakhlapara kelas Sniew budget rat thai bha Bat kabala pensetok shikati yikipat ba nong let nong wan u samla RC thank you ha ka jing a jing kren ula kentu UMLA ka than bon le no na ka benta jong ka ni ka Surok kabala jot bat Sniew kabala jenjar kela yikipat ba nong shong shnong ki balet bawan ling ba ka ni ka Surok ha ka chu ka por na kaliang uni usamla nong yalam ula ong baka seng kin salet banya kendu yu minister in charge halor kini ki benta ban pensngau ha u halor kini ki jing Youth Council jong Ribhoi sepngi mentakasi hadin ka jing yo jung ya ka jing ujor na yang jong ki babun balang ki pajba ki basong ki basa ha ka than Warmawsaw sabar habari bat ka jing Sniew plat ya uni Surok bawan nang thina po station Warmawsaw ka ba poi solution ti kabalik po Bakhlapara Alang jing sang mentakasi lawan ban jurip dalai jong kpat ban ni syai ka jing Sniew jong ka Surok ka balalong sya ka jingma ki paiba khamtam ki paiba ki basong ha ki khap bodar ki than Warmawsaw nongdom nata ka sobar ki bajan bha shanesha po ki khap bodar ki berung yami bha ha kalanti ya nti le jong ki bat ki bat ka Asam barbabun ki junun kam juki ki yait be shanti ka ba sha Asam wala da ki kiu sunong po ki yait be nang ni Heri bagi pai pat ya ni Surok uba hap hapo jong ka jirang konstitusi ka jongi kaba lami khmat dai ba sostene ipat uni Surok uba long tangsan kilometer nang thina po station Warmawsaw hangdu hangne kariat kaban poi sidi Bakhlapara kalong tangsan kilometer heri ka jing Sniew jong uni Surok namar bakajakaru kalong ka bariat ai iba kalong syaba pangam kipat ba ki bayang hari ka Surok kalong ka jingma khamtam le ka por slap khamtam ni ka por yur Teka ikabang ko abang nalang jiu kum kaseng kalong ni bu ka jingkerpat syau nomi khmat jingi ubadai na po ka jirang kursi ba sobha ba phin pek ya ka de jingi jong ki pai ba ki basong ki basa ha ki thain borda baling ongom ta na marba ha kapor election na kapor sya kapor ki nomi khmat ki jingi ki juan bat penbik ki pai ba ha bade bat karoi kapar bat kata karoi kapar lada kamwan ha bade bat ne ka budlum jong kayo ka kwat leng ba ka ni Surok kamdun jumut papiwan pan penbik tang ka porlation teke ka message ka basahin ka kwa abang sya unomi khmat ka jingi ka long ba sobha ba phin pet lem ye ka jingi jong ki pai ba jong ka ne ka jaka ki basa hangne bat haba ki yo ye ni Surok kalada kalong ban repair ki khamtam ka por yur mo kalong ka jingir khu bat haju ka por kalong ka jimuntoy nam ta ki pai ba ki basong ki basa ha ka ne ka jaka ki than Warmawsaw bat sobar kum ta lang jongi kum gesang hapo ini si ngan sa leit ban kendu ya u minister in charge jong katnat pirudi ban bu e ka jing tho habere bat ka jing e jong ri pai ba habere ba ka jing Sniew palat jong uni Surok uba jingai tangsan kilometer ban no sya sini po Bakhlapara